Hublay ya pi baro. Kapang kabangan keran hapi menta galong. Kaban sem isn ay kale kikam ublay. Kani kapang galong persya ya kajinglong jungi kibreu. Namar kajinglong jungi kat banang yo kat tanang kwa. Bar kajinglong jungi barbor tang ya unga. Habang yarap ni ay ya kiway ngilati kena bangin sayo jing mentoy kambun yala de. Bar kendiat nangi kiban le kam is nay klem dak mi lenti bagian la ban seu keliang yangi. Ujisu kentu yangi bangin le bha ya kibreu. Hoy ngide ban yarap ya kabalang. Bat ngideru ban yarap dalade ya kibapang basitom kibaduk rangli kibomdon kalat kelenti na kadaw kajing khanglat kidkhotmet kibasya marway kibasya kantaj ha kaying kasem bat kiway haka gospel Matius kalenong kaba apusan kadkhot kabalay huway hadu saupundriu ujisu ong ba unwan phai biang ban bishar ban ai kabainong ya kilang bron bat ban penrem ya kiblang en bishar halor kanong rim hatu kilaya rab ni em ya kitu kibadan kam kajing yarab kum kajing bam kaying kasem kajang ganem bat kiway kajing don kam bakongsan kali yalade hagas ngi jing bishar repi pindai uway na pedeng kilang bron ne uway na kiblang ko para banget bat para log baro lada pimdon kamen sem isnai pin omle kikam isnai te tudon kamen sem isnai namar ublay ukwa yangi bangin long kum kada no jung u bat ujisu ukentu yangi wong tolong kiba isnai kumba ukpa jongpi ulong uba isnai Lukas nreu dekhot lai penreu knang bangin la ban le kikam isnai ya gitu kibadon kam mentangin pej katu katne kijing tho na kane kaktin ublay tungin ya pe chu ya kidkhot na ka bible knang bangin la ban so tho ya ka jingdon kam ban yarap ya kiway da kapisa da kidai kibadon kam sisya da kitiar gitar ne da kajing play da kilat kelenti penengkong Naka kitab jong tubit kalenong kabasaw kat khot kabasaw hadu kat khot kabakat way. Tu I is an a ya kiba imhok na kajing yo jong pi. But what I ba kakhmat jong pi kan benut ya kajen I ba pi I. Hey, what pai da kaleng kodong ya uno ubaduk. Kumta kakhmat ublay kan pai lendet na pi lada pidon pahu pahai to ai kat kum gajing don jong pi lada pidon khendiat wat ngorem ban ai khendiat kat ba pidon kumta phenlum gajing kan chau yalade na kabanta ka sngi khaddu naba gajing le isn kapen light na gajing yam bat kayada ya pi ban hab ha gajaka badum kajingle isn kalong kajenterwa kaba kansai tam hakman uba halotam na kabanta kitu baro kibale yaka baar naga gospel jang Lukas kalenong kaba khat ar kat khot kabalai pulai ka ongkum ni today baro kat ba pidon batu ai ke jing mi ha ki badu to tayar yalade ki pla tengka ki pomlut
ka khoin ha beneng ka bom duna sia ka ba unong tu wan hajan lem ni ka khnyang kan penjon balai nak sisti ba jong Paulus apostol sia ki Kristan ha Korin kalenong ka ba khandai kan khot ka ba sipho hadu kan khot ka ba khat ar utau ba ai samba ya unong bet bat kpu ya unong bam un pen biang kerhai un pen roy ya ustambai ba phibat bat un pen bon kerhai ya ka jingmi jongpi ha ki e baro da ka jing loi men sim pilarius pa ngipan ngiyo daw ban ai ngu ya ublei namar ka ba penya ya kani ka kam tang ba ka pen biang ya ki jingdon kam ki riu khot ka balang Henry ka pen slay da ka jing ai ngu ya ublei basau nak sithi sia ki Hebrew kalenong ka ba khat lai ka khot ka ba khan riu ka ong kum ni but what glad ya ka jing sbun bat ka jing e namar da ka jing knya ki ba kum kita la pen sobha e ya ublei bat long ki ba sbun kadai ka banta ba lengkong jong ka jing le kam is nei bat ban sam lem ya ka jing don jing em kum ka ni ka pen ka jing pen sitom ka long ka ba pen sobha ya ublei kabenta ba aru kalong ka ba don kam wat pen isarong ne kiwe kiniaro haba phile kam is nei Jesu ong tu sumar ban omle ki kam hok jong phi hakmat ki breu ba kindup yo i lada phile kumta phin om yo shu ya ka bainong na pa beneng jong phi kumta haba phi a is a yanu wat pertas nong kum bale ki asap ha ki sinagog bat ki surok ba endup yaro ki breu nga ong api kilayo yala ka bainong Henry haba a is nei wat ai ba ka ti ka diang kan tip ya ka ti ka mon jong phi ba gale tule ya kata ha ka bare bat ukpa jong phi ubayo i habare un seu kaliang ye phi u Jacob bakho yu ong ko para bangen kan mentoy ayu lada ubre u ong ba udon ka jinget Henry don ki kam hato ka jinget kala ban pen im ya u lada upara ne ka para kilengkhoi bat kim don ka jin bam kabaman gasngi bat phipat phi ong haki khublei kit bok kit ruang pens a yalade bam haban na kadang Henry phim ai kat badon kam kamet jongki kajing bha ayu kata kumju kajing ngai dalade lada kamdon kakam kalong kabayam nak sithi jong Jacob kalnong ka baar kat khot ka bakat saw hadu khat nyau hakakam jong ki apostol kalnong ka baar pho kat khot ka balai pusan ka ong ngala pen i happy ha ki e baro ba da ka bat tre sitom ha ka ni karukom ni dei ban yaram ya ki batulon bat ban ken mau ya ki ten bala kren dau tra jisuhi kambha ka ba ai banya ka ba pediang haka gospel jong Lukas kalnong ka ba sipho kat khot ka ba at pandai hadu lai punyo u Jesu ukren sapang ka parsi jong u Samaritan babha ubayarap ya unong wei da kapor kabor badda jingdon jing em jong u bo na phi pitip ha ya kane ka parsi bad hatu kane ka parsi kawanra ni em ya ka jingkela ka jing em jong phi manta puli biang ya kane
da ka jing roblay bat kan mau bha ya ka kan tin u Jesu na ka banta jung phi khelen bat tu le ma phiru kumju paralog baro khnang bantep bat snau thu bha ya ka ne ka phang puleru ya ki ne harum na ka kitab jong sirak nong ka balai kat khot ka ba lai phau hadu lai puai kal nong ka ba khat nyo kat khot ka ba ar phau hadu ar pu lai kal nong ka ba sau phau kat khot ka ba khat sau na ka kitab jong tu ben kal nong ka ba khat ar kat khot ka ba phra hadu si phau na ka kitab sam kal nong lai phnyo kat khot ar puai na ka gospel jong Matthews kal nong ka ba san kat khot ka ba lai pu phra hadu sa pu ar na gospel jong Markus kal nong ka ba khat ar kat khot ka ba lai phau hadu sa pu sau na ka kam jong ki apostol kal nong ka ba ar phau kal nong ka ba si phau kat khot ka ba nung kong hadu ba ar nak thi ba nung kong jong Paulus apostol sa Timotheus kal nong ka ba Andrew kat khot ka ba khat nyau hadu khat khandai bat nak thi jong Jacob kal nong ka ba nung kong kat khot ka ba ar phnyau khublei sibun bar ublei un kurkhu ya phi baro